Jingpule na kitab ujob kalanong Blei record iway hadu lai, kadway hadu kad nyo bat arpo hadu arpo lai. Kadu kadway ujob ula ang la kashintur bat ula tim ya kasni ka la jong. Bat ula ong ay kandu kandam no kasni ha kabala ka yanga bat kamit kabala ong lapun kun shinrang. Blei siya ngam siyam yap no tang shukha, ngam siyam yap anda lami na kakpo. Blei siya ki ko siu ki thum yanga. Ne blei ki jin bun bangan bun. Na ba ngan jin dalathia khom, ngan jin dalathia suk kanjay. Lembat ki siem, bat ki mintri kaperthe, ki ba latay mod nam yalade, ne bat ki bakraw batri ki bakinton da kaksyar, ki badap shi ying da karupa. Ne Blei om shem la penja yanga kum uba la khaya kum ki khunlum ki bam ju yo I jingshai hang thi ki riu da kai kim pendikshu hang thi ki bathain ki ja thain an le ka jingshai ya uba shem lanan bat ka jing im ya uba su sat ka minsim ki bathrang ya ka jing ya ka bam wan satya ki bawat ya ka khampalat ban ya ka bayet spa po khindo ki bashat kemen katta bat ki basngubha haba ki la ya lab ya ki jintem an le ka jingshai ya ubriu ubam yo I ya ka lenti ya uba ublei ula khangla ka ktien jong utrai kasam prapu pragar khod ar hadu pra A try ko Blei junga nga banjing irap minsngi nga kaang shame menmien. Ay ba ka jingruay junga kan poi shame to sha skor ya ka jingkar pa junga na ba ka minsim junga ka dap da ki jingjinjar bat ka jing im junga ka nang jan sha ka nyamra. Janga la nyo bat ki to ki balet yar sha ka liulong nga long ubriu ubaklem borshu la ino kum hapdeng ki bayam la penthia hajintem kum ubala sha penyam la kum ya ki bamim kan maushu na ba kakti jo me kala ino yaki me la theb yanga ha ka liulong bajiliu jlang ha ka liulep badum ka jingbita jo me ka ban khia yanga me telep yanga da ki do jo me Ka gospel kat kum Lucas bukhuit kalan nong kabakhandai kad khot san phuwei hado san phu hendriu kad ba kisngi kinang jan haba yau jisu ansa shimno shabneng ula rai benden sh Jerusalem ula pha kinong lam ktien hashwa jungu te kilami ban kilalen hakawai kanong ren Samaria ban penkre nagabenta jungu Henry ki traish nong kim tre ban pediang yu namar ka paushai ba umut banlet sh Jerusalem. Haba ki senran jung u Jacob bat uyo anis kila yu I yakane kila om. Ko kinrat mikwa bangin khot ya kading nabneng ban thang du yiki. U Jisu ulama yiki ban kila letno sha ka weipat kashnong. Ka gospel jong utrai.